kata ka sorkar. Sorkar dei MLA, sorkar dei MDC, sorkar dei MP, sorkar dei CM, sorkar dei CEM, sorkar dei MLA. Ka bit ïa. Na kane ka daw la ithuh shai. Na ka jingkren jingkhana la ithuh shai ba une u briew u DRL Lyngdoh Nonglait um pat long fit hi ruh. Tang ha ka rukom canvass election ngi la dep sngewthuh ba u briew um pat long fit tang ha ka kren khana wat ha ka jylla lajong. Kumno u leit kren leit khana hapoh parliament? U briew um bym pat long fit ha ka kren khana tang ha ka canvass election ruh ngi ki paidbah ngi la dep sngewthuh. Ngi dei ban kyntait mardor kum ïa une u jait briew. U ong ba ka pisa umsyep jong ngi kam dei da ka jingkyrkhu jong U Blei. Ka mut dei tang ka pisa sorkar ka dei ka jingkyrkhu. Ari, kyrkhu kano ka dur? Nangno ka ïoh pisa kata ka sorkar? Nangno ka ïoh bor kata ka sorkar? Nangno ki ïoh shuki kita ki MLA? Nangno ki ïoh bor kita ki CM? Nangno ki ïoh bor kita ki deputy CM? Nangno ki ïoh bor kita ki MP? Ka mut khlem nongjied. Ha? Ka bieit leh. Na kata ka daw ka shu kren nang ang ei kaei kaei. U Madu Prestone u ong hangne ba ngin jied ïa une u MP jong ngi ba un stet ka kti kjat kum u shrieh. Un long kum u shrieh. Un long kum u simpah simsong. Pynïadei ïa u briew bad u shrieh. Pynïadei ïa u briew bad u sim. Labo. Ka bieit leh. Ka jingbieit leh. Ka jingbieit, ka jingbieit, ka jingbieit na kane ka daw ba shu ong beit ka jaitbynriew kaba dang dum bad kaba dang sah dum hi. Ka mut ngi shu shah pynbieit man la ka san snem. Na kata ka daw kumba u kren u ong ngi pynbieit man la ka san snem, ki ïa bieit man la ka san snem. Ka mut ki nang, u Madu Prestone ka mut u nang pyrkhat beit u ong ki nang bieit biang ki paidbah jong ka jylla. Ka mut nang jop biang. Ai Madu Prestone la rben palat ka pisa ta ka daw i kren bieit. Kren kulmar te leh. Teng teng mut ter timsih ruh ïoh timsih leh. Hana ka pisa umsyep kam ka dei tang ka pisa umsyep, ka pisa sorkar ka dei ka jingkyrkhu. Labo kren te dir. Mut ter timsih. Ka briew bieit te dir. Kine kiba long Khristan sha kine kiba shongshit ba long Khristan long tum ba thali jabieng leh teng teng leh. Ki kren kulmar ka eit ka ksem. Na kata ka daw leh sa ïoh timsih. Antichrist. Kiba long Khristan hi sha kine bym ngeit Blei sha phi ki sa jler ruh ne ki sa long, ki sa long thli jabieng ruh ne. Kynnoh ïa nga u Khrist lamler, kynnoh ïa nga u Lucifer, kynnoh ïa nga u 666. Labo ha ïing mane ki tymmen basan hi kiba jler ki don bun kito ki nongïalam balang ki ong beit ba u Aadhaar dei u 666. Labo ïa lade pat de leh ïa treikam bad uta uba ïa treilang bad ki ksuid. Uta uba ïa treilang bad ki ksuid, mynta u tymmen basan u ïa treilang bad kita kiba ïa treilang bad u ksuid. Tymmen basan mrad ïa uta leh. Judas um dei shuh re. Na ïing ruh leit pynïap ïa u briew hata. Na kane ka daw ki ong phi, ki ong ïa nga nai timsih shuh, nai timsih shuh. Nga nai timsih kumno kane leh. Ka kren ka khana te tang ba nga dei uta u ba kwah ban ïa contest MP ka mut nga kren katba mon leh. Labo me dei uei leh, mem dei ruh u briew ban ïap leh. Uei leh. Nongin ai bor me shu ba ngin ïoh bor ma me ka mut men kren katba mon leh. Ka te dir. Lo kitu kena ïoh bat shabi dujok, shabi bneng, rintit ïa kata. Ka shabi bneng ka shabi dujok ai ïu leh nga jung bym jung pha bo. Nga don la ka jong ka right leh ban kren leh. Kren nang ang leh ïu leh, kren ïa kaba dei ban kren leh. Kiei kiba phi, nda phi la jop. Phin leh kumta, phin leh kumta, phin leh kumta. Kren ïa kata kane leh. Shu ong teman ne. Kata ka pisa sorkar, ka dei ka jingkyrkhu. Kata ka pisa pyntrei shitom, ka dei ka pisa pyntrei shitom. Labo. Te dir. Trei shitom kumno leh. Ka jingtrei shitom ngi ngim ju trei shitom re leh, ngi trei ban koit ban khlaiñ leh. Ngim trei shitom re leh, nga trei ban shait ban khlaiñ leh, ngim ju trei shitom re. Nga trei ban bit ban biang, nga trei ban koit ban khiah, nga trei minot ïa ka kam khnang ba ngan dup ïoh jingkyrkhu ha la kata ka jingtrei leh. Ym dei ba to pisa ïoh ei ba ai de kita ki politician leh ba ki sa thied vote ïa nga, ki sa ong beit katba ong ma ki ngan shu kohnguh, ka pylleng jong phi leh ka bym lah ban long leh. Bo nga don la ka jong ka hok liah nga dei trai jylla nga kren kaba mon liah. Phi kren kaba mon phi pynbiej ïa ngi nga ngam biej nga ong phi ba biej kum ïa kine ki jait jingïalap election jong kine ki khwan myntoi em pylleng liah. To nang ïa biej phi liah nga ngam biej de liah. O pisa trei shitom hana ka dei pisa trei shitom. Ka pisa ba ai sorkar i pisa jingkyrkhu. Phuit liah. Nalor ka tulop ba pha la ïa ïoh liah pham ïa dap bam pha ïa tuh pha ïa thiem pha ïa thok pha ïa shukor pha ïa jler. Kata ruh hana pisa sorkar i pisa jingkyrkhu. Da kyrkhu te liah kyrkhu ïa me sia liah ïa ngim kyrkhu ruh me liah. Tdir. Ka riew jong da jong rngi suda liah. Ni ïa ak Holy Spirit te liah ïa ak hok ïa ak. Ka mut ïa ak tymmen basan ïa ak pastor ïa ak phadar ïa ak rangbah balang te liah tang ba ïoh khring bud ïa ki paidbah ba lui lui ba shida kan tdir. Dei ka buit sian ki sniew te liah ka long beit ban ïoh bor ïa lade ban ruben ka pla la jong liah. Na kata ka daw nga kham ïohi re liah ba kita ki parti politik sngi liah ba ki dei kiba long ma ngi liah zero balance hapoh bank liah. Baroh khoit ki parti politik sngi ki dei ki high level liah. Ha bank account jong ki te sbek sbek liah. Ngi ki barit bariap de ba bud ïa ki ba kyrshan ïa ki zero balance liah hapoh account liah. Da sngew kumta te liah. Balei liah ym pynlong equal ïa baroh khoit ki paidbah jong ka jylla liah me kren hok ïa kaei liah tdir. La pynbiang ki dalal ïa ki agent. Tang ba la pynbiang ïa kita ki agent ki dalal kita ki nongpynkiew skong hapoh Facebook ïa te liah. Beiñ ïa ka parti VPP, beiñ ïa u Prah katba mon, beiñ ïa u Bah Ardent katba mon ba mon. Ong ka dir. Ka ri ka i liah. Ïa beiñ me sia me liah da ki paidbah paidbhur hangto hapoh social media ruh. Hynrei ngi paidbah ngim bieit shuh re me liah. Ka mut ka pisa umsyep jong ngi min ïa bam ma me hynrei me ong da ai pisa ma me ka sorkar pat de dei jingkyrkhu. Pylleng. Kyrkhu U Blei me, ym dei me ba kyrkhu ma me sorkar NPP liah. Ym dei ba kyrkhu kata ka sorkar MDA tdir. Tang sabun spah liah. Phuit ka sabuit ka sakai liah. Sorkar NPP phuit ka sabuit sakai. Sorkar MDA phuit ka sabuit sakai. Phan da rem jem daw jem rngiew, phan da poi sha ba sep ka sngi sha ba ngan u bnai. Pha ïa kren ang ang ka rmiang kyntur ka jler ka jrong thylliej liah pha shu kren. Lap lah ïa kiei kiei baroh khoit ban pynsngewsih ïa ki babun balang. Pha mut ba trai kata ka nia jem daw jem rngiew jong pha kan shoh tyndep ïa ngi. Da lei lei ruh kaba ym lah ban long. Phuit ka sabuit sakai, phet sha ba sep ka sngi sha ba ngan u bnai. Phan ym lah hi ruh ban rat dyngkhong ïa kaei kaei ka hok ka shi kyntien ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Phan da phet sha ba sep ka sngi sha ba ngan u bnai. Phan da rieh shaduh sha Lulep sha ka khyndai pateng Nyamra liah. Ka tdir ka ïa kren ang ang ki ei liah.